sngi ngi mut ïaleit shatei shapoh countryside ba ngi ba dei ka second anniversary jong ka Shillong, jong ka team Shillong Artist hi baroh kawei. Te ngi ïa don hangne i mut. Albi. Hi. Peit shane sir. Shanis. Shanis. Hi, paralok. Kumno phi ïa long? Phi mut leit shaei? Nga mut leit sha, shi shaei ba don program jong ka Shillong Artist te. Ngam tip re ka kyrteng kaei. Ka dei sha Bhoi, nga dei Bhoi tang ba ngam tip pat te, ngam ju poi re shata. Te iwei ba i lehraiñ ba. Ini ai ba kumne ba. Te phi pat phi ruh phi mut leit lang shatei ne kumno ne? Nga ruh nga leit lang shatei kein. Te ka Shillong Artist jong ngi ka dap katno snem mynta ka sngi? Ka Shillong Artist jong ngi ka dap 2 snem mynta dei. 2 snem. Ngim sngew lah mutdur te ba ka mynta ka sngi kan dei 2 snem. Ma. Dei re. Nga sngew kumba dei tang ar sngi. Nga sngew tang ar sngi le, kan dei 2 snem ruh. Dei re ta diang. Ba diang ta diang tu la leh buh ha mynta sngi mo. Sñiuh ruh la. Julu tempun. Sñiuh ruh la kat leng mut chadien. Dang concentrate ban ïa kali. Te ngi la poi hangne hapoh NEIGRIHMS mynta. Te ngan sa continue ïa kane ka vlog, ynda ngi la poi shatei ngin peit mano mano ba ïa wan mo ban celebrate ïa kata ka second anniversary jong ka Shillong Artist. Te ngin sa ïakynduh shatei, bye. Guys, mynta hangne ngi la don shane shapoh countryside, te ngi don hangne kamra, ka rest room jong ngi. Te don ine i Debeki dang leh make up ïa i Marina. Te i Madiang i dang bun kam bad Lari. Hi Lari. Hi, phi nga dang thoh shithi samla. Ïa no phi thoh shithi samla phi la. Nga la thoh ïa imaginary boyfriend jong nga. So klai dei. Ni pastor jong ngi. I'm not pastor. Pastor. Ngam dei re pastor, nga dei Catholic. Te kan pyni ïa phi ka jaka shane ka long kaba itynnad bad pyngngad bha, peit te ka don ka pool. Te ka jaka shongkai ka don shatei. Te ban pyni ïa phi ka jaka ba ngi pynlong program ha. Ka don shane shajrong. Te kato ka jaka ba pynlong program mynta ka sngi. Frankie! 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 Kumno ngan pynpaw ïa ka jingim. Jaka te ka long kaba itynnad bha. Kaba la don naduh nyngkong ba nga shem ïa phi. To, jaka ka long kaba itynnad bha. Te Madiang. Ai, phone jong phi India kan, kam. Ka phone jong phi. Anda kam tu phone jong phi la vlog. Te shim noh hi kan, shim noh hi, shim. Ai, anda kam dia. Sponsor, ïa ka sponsor ha man ki bynta ba ngi donkam jong ka Shillong Artist. Bad hangne mynta ngi don ki ka JMK Production, special guest jong ngi, kine hangne, so ba ngin ai ka jingthap kti. Te na ka liang jong nga ruh nga ai khublei ïa phi paralok Shillong Artist baroh. Te ngi pdiang sngewbha ïa phi sha baroh khoit ki nongrwai, nongtiam, bad kumjuh ruh ki nongak. Bad ki nongshad ruh. Oh, bad ki nongshad jong Mahep, Mahep, Heprit. Te ki program ki long kumne. Welcome speech by Rangkynsai. Short speech by Urmila. Te last dei Michael Pyngrope. Te ap kti na mynta kine ba kin pynshongshit ha kane ka por. Te hadien kata ngin sa ïoh ïa ka jingkren i Gordon Meban Kharubor. Te hadien kata ngin ïoh ïa ka vote of thanks na i Frankie Thongni. Hadien kata ngin don ka special performance kaba pher bapher, kata ka long na i Rangkynsai, Wanjop, Maheh, Lee Kynsai, kumjuh ruh bad na i Carmel. Bad shuwa ba ngin ïa sdang ïa kane ka program ba rit jong ngi, nga kyrpad ïa i Carmel ba in wan ban pynlong ïa ka jingduwai. Dei ka sngi, dei ka celebrate, dei ka second anniversary jong ki Shillong Artists, te kwah ban ai khublei bad ka Shillong Artists long kum ha kine ki sngi, long ki la create videos bun bha te, nga shu kyrmen bad ba kin dang ïa trei shitom, mo, ban ïa trei lang ngi ruh ngi don lang nangta bad ki, ngin ïa ai kti ka ïa ka mon mo ka la ka rit. Te tang ta hi shu kwah ban ai khublei sa shisien ban Jong ka women's, bad ki captain kiba thymmai, nangta ki vice captain kiba pher bapher, bad kumjuh ki team baroh kiba ïa snoh kti tak khnang ba ngin long ka Shillong Artist kaba ïaid beit ïaid lynti, bad haduh mynta ka Shillong Artist ka long kaba seisoh. Bad nga ainguh ruh Tiang kum kam kum tu shu ma. La. Bon ba tip ïa. Pra shi paralok suda tu mo. Nga ruh ngam da sngewthuh ra ba kiad ba ngan ruai. Te shu ai i dialogue mo. Biang. Te i dialogue i ai ne i dialogue i thymmai ne. I bun sawan te. Te ngan shu ithuh ryngkat khyndiat mo. Ha kata ka por ba don kata ka briew kaba ïeng ha jan. Te u kang, u kang tu khyllung. U bah la sngew kyllut i khait ta ka jingïam tu khyllung. Te ong kin ta u bah. Namar kata kynthei ka dei ka Pnar mo. Te uta u bah pat nang ruh ban kren Pnar. Oi, oi, kong. I leh ïam tu khyllung every day, every night kam tu. Ong uta u bah. Ong ka kong he. Te ai shi dialogue ïa bad nto. Nga ruh ym da kynmaw bha shuh re, to ong da phi sia kano kaba phi sngewtynnat. Ha? Sniang huin bad hui. Te dialogue ruh shu ai da jingshad i mo te te. Ai da jingshad ai. Shad la shad i mo mala mo. Oi. Kat bulong ei. Ta.